Kibor penyat ke East Khasi Hills District lingba ke kong RM Kurba IAS District Magistrate kalau Pynjari da ke kendon shispa andru pulai jong ke Bharatiya Nyay Suraksha Sanhita kata ban khang ke jingi lumbri ke bapalat sangot hakeleng ke nong ba Shillong. Kehukum Pynjari ya kani ke kendon kala ong bakila don ki kenhun ki bertemu ban penlong ka gau dhwaj stapana Bharat Yatra ha Shillong ha ka artarik urisau arja arpusau bat ka jing penlong ka yatra kan wanra ka Huri-Hura bat kan keta ka songsok songsan ha Shillong. Laong bahdu menta kampat don kenu ka kenhun ka bawan shikmat ban panjing bet ban penlong ya ka rali. Kumta la Pynjari da kata kendon ka bamana ban lumbrio ban penlong jingalang bat lada don ki bapen ken kin ngat ha kendon arspa arpulai jong ka Bharatiya Nyay Sanhita. Syuk ka hukum kala ong bakam khang ya kinu ki kunhun niam ban penlong jingalang ni procession lada ki yo jing bet haswa kani ka hukum Pynjari. Kumban syukdo baki sanatan dharmi Hindus ki basyem baka Masi kamdai kamrat Henry ka kemi kidang Ïaid penlong ka jingalap gau protesta andolan hakeleng keri India badam sha ot niban bam do Masi kila pentip bakin penlong ka jingalang hanong ba Shillong haka artarik urisau arja arpusau. Nakani kala don gejing persya daki seng bapher namar gejing temu kalong persya iki nong ka jela ki balemon bat bam ya ka do Masi. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batai ya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kata ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.